Satang kendiat kenta kinong song snong hadian san snem kenti kin sami biang naman laki tengkong yeng ban let tap vote ban jit thamai ya kinong mi khmat syaki yendor bar thawan ke jela kumba julong mala usnem ka jing mi lenti na ka tanat pnia election kalong ban ye mi pat ba sispa na ka sispa ban let tap vote handrei ompat jupoi syaka thong tungin dia sengap you chief electoral officer jong ka jela jongi ka ei ka ba udan ban ong bat ka ei ka kubor ka bu udan ban pha syaki pat ba Tika message jong ate kalong ka theme jong ka National Voters Day mta ustem I vote for sure. There's nothing like voting. I vote for sure. Te ngitip ba kani ka hok ban vote ka wantang change sansnem once in 5 years. Paramde man ka singil ni man ka tayo ni man ubnai bang iyo kani ka buk siar banong no. But ako jo ko poru kani ka kabu ka ba piyo ka lat ba pin jit ya ginong yalam jong ka state giban yalam ipi cha kan away ba pernai mo but kumu nong song snong ka way ka right ba pidon let's say gibon gi bawan shani long mo gibon gi long makila ban wan gibon gi foreigners kila ban sedang ka business dan kila ban sedang ka kai pateng kila ban setup gini kita indri ginum don ka borban tebut te udi tamu citizen u paka badan mo kata jing long try kadak jong jing long try jong phi kadai lengba kani ka epicat lengba kani ka jing mo kani ka borban tebut tilada ngi pensurwa ya kani ka no ya kani ka hok jongi te ngatrai nyimla bangin long begin ujor ni no ba di mangi te kiba pensurwa ya kata ka bor mo bangidon tinga kentu nga khot nga yower ye ki baro inang seksnong baro apo ilak ni pusan hajar aspa lai pun remote ki badon keteng apo electorate bagin song bha bagin one shiki polling station ha ar panyo tarik kumong ketin pareng to come to choose budget ye ki candidate ki bagi sunguman to cast ban thep vote ban nyon you to you budam but when ink your finger mo biong ink your finger ka dak ba phila the vote and to celebrate pada your vote please come choose cast and celebrate and vote for sure on 27th of February 2023 thank you